मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Para riba ia jonga nga ai kublay pi nga priang sobha sa shisien chaka man kibat unai weng lawan ra shibun gijing ai mensiam khandiat sngi menchwa kata ha ka arpun ro tarik unai weng la penlong ya ka program ka bekerpang ha ka Central Hall ha ka sngi rakhe ya ka sngi jonga riti sensyari ne ka Constitution Day kajing rakhe kajing dap shispa san posnam jong ka Vande Mataram ha ka ribro ka wei kelas sedang da kajing kemen ka bakrau Hak arpsan terik unai wiang, la penhere kalamaniam, haram temple ha Ayodhya. Hakani kejuk kesni, la pli patba, ya ka Pancha Janya Memorial ha Jyotisar ha Kurukshetra. Perlok, kendiat sengi mencua, ngala pli ke jakat rekam MRO jangka Leap Engine ke bahek tam ha ke Prathai ha Hyderabad. Ke India kala syeme ke senjam ke bakongsan ha kaliang ke jing penbha ke jing maramot bat ke jing penkalai ki lingsun. Ha katayo balalet ha ke program ha Mumbai lathung yak INS Mahe ha ke kenhun spai duriau jong ke India. Ha ke juk katayo kakam hau jong ke India kala yo ya ke jing kentio ke bakrau da ke jing play ya ke Infinity Campus jong ke Sky Route. Ka yang kum ke jing penpau ya ke jing mut jing perkhat bathamai jong ke India. Kajing lap thamai bat kajing klan jong ki samla jengi. Paralok kari kalayo e kajing job ka bakrao ka liang ka rep ka riang rukum jo. Ka India kala thau ka record ka bapau nam da ka bapen mi laispa sanpo nyo million ton ki marbam. Laispa sanpo nyo million ton. Habinu jor bak shpos nam menchwa ka jing pen mi marbam ka India kala keo da shispa million ton. Ka India kala pau baru ha ka sport. Dang kendiat sengi mental la penbana bagi India kan penlong ya ke Commonwealth Games. Kini ki jing job ki dei jong kejat ben rio bat jong iwei nong shong shnong jong kari. Ka man ki bat kalong ke rensan ke bapala ban wanra ya kum kini ki jing job jong ki pat ba bat ke jing persang lang jong ki nong shong shnong jongi hak mat ki pat ba. Paralok la redon ke jingkut jingmut ke jinget ha ke bor be teli ke jingla ban tre kum ka kenhun bat ke jing slur ban kiau biang hadian balaha. Ka jing job kalong ke beti kena wat hakikam ki ba tam. Perkhat dia ke jok ba empat don ki satellite ki GPS bat kilat ba pen ilenti. Wat kata ke poru ki nong let jengi ki yat leng ba ya ki duriau ba da ki jahat ki ba he bat ki poish ki jaka ba ki tmu ban let. Menta da ke balet sesiliang duriau ki jat ben rio ha keleng ke Prathai ki thau ya ke jing jrong bam jukut jong ka hau. Ka jing ahang ta kalong kum jo om don ke GPS bat om don ru ki jing penbet bani a jing tip nang ta kum no nginiat chakmat paralok kendiat sengi menchwa kawai ke video ha kerensan social media kala kering ya ke jing mut superkat jonga kadai shpang ke jing kop drone ka bakerpang ka bala penlong da ke ISRO ha ke video ki samla jong ka ri jongi khamtam ki Gen Z kila persang ban penher ki drone ha ki jinglong ki bedai bat ki jinglong jingman ha Mars ki drone ki kio kisah haju katuk nepor bat nang ta kensan ki hap shamadan pitep balai namar ki drone ki bala penher hangto kim dan satya ke jingkershan jong ke GPS namar bag GPS kamla ban long ha Mars ki drone kimla ban yo ekano kadak ne ke jing penyat banabar ki drone ki hab ban her da ke bapenan kam tang ya ki kamera jongki bat ki software ki balabo hapo jongki kata ke drone ke baret kalahap ban itho ya ki jinglong jong ka khendau ban thau ya ki jingjrong ban sngo tho ya ki jing khanglat bat ban wat hidalade ke lenti ban hyar ha ka rukom ke basngan dei nak ta kadau ki drone ki labathai ka wei hadian ka wei pat paralok
Hagani ke jing Yakob ka kenhuan ki samla na Pune kalayo ya katto kan ke jing job. Ka drone jo kiru kalahap bonsien bat kala bethai bonsien. Ndrei kim shem la syarem. Hadian katto kan sien bala persang ka drone jo kene ka kenhuan kalala ban her katto kan por hapo ki jinglong ke bedai bat ki badan ha umas. Parlok kat bangadang pet ikene ke video ka weipat ke jingi I kalawan ha ke jingmut jonga. Kasngi bo Chandrayaan 2 ulado ya ki jing ya keren. Hakata kasngi ke jat benrio bor kawai bat kam tam ki start science jongi kila sngodu mensiam kendiat por. Hendrai parlok kata ke jing bamla kam shimla khangla yaki. Ha ke jo kasngi kila sedang banto eka kana syapang ka jing job jong u Chandrayaan 3. Dei nak kata kadau haba u Chandrayaan 3 ulala ban hiar da ke jing job kam dei tang ke jing job jong kawai ke mission. Dei ke jing job jong ke jing sngo scam ke bala mi na ke jing job ya ke jing bamla. Haki kemat jong ki samla bala pen I ha ke video ngala ban I ya kata ke jo ke jing syai. Manla ke por bangasaki ya ke jing IT jong ki samla jongi bat ya ke jing IT jong ki start science jongi. Ka donot jonga kadap da ke jing kemen. Kanehi ke jingkut jingmut jong ki samla jongi kalong ke bor ke bakrau jong ke Vikasit Bharat ka India ke balayat chaprang. Para riba iet pi baro pi tip tikena ya ke jing tiang jong kangap. Ndri bun sien ngim sngoto katno ke jing trish tom jong ki brio badan shalendat jongka. Katno ki riti dustur ki yadai bat katno ke peni ke rukom ba itnat ya ke jing yadai bat kamariang. Paralok haki jaka luam jong ke jamu bat Kashmir dan ujat ken bat basel ubana klau ubala tep kum usulai. Nagi sentio jong usulai ki ngap hangni ki penmi ya ke jat ngap ke bakerpang bha. Kalong rong le bala tip ya ka kum ka ramban sulai hani. Kendiat senam menchua ka ngap ramban sulai hani kalayo ya ke GI tag. Nadu ke tekapor kene ka ngap kalayo ya ke jing itu hakari berokawai. Paralok haputur jong ke distrik Dakshina Kannada. Ya ki jingthong jingtep jong athan lakhen bekilong ki babhatam na kebenta ban penmi ya kangap. Hang ne ka seng jong inong rap ka bekerteng ka gram janya ka ailenti thema ya kene ka jing ai jong kamariang. Ka gram janya kalabo ya ka jaka pentrekam ka bementa da ka bapendap ya ki jingdan kam kum kalap ka jaka ban bo ya ki ngap ki bitor ka jaka set ya ki bat ka jingbut den da ki lat trekam digital. Menta kene ka ngap kala kelalong kamar kabla tip kerteng bat paunam kabala poi nadu kishnong hadu kisor kani ke jing tmu kala jing mentoy ya palat arhajar sans pangut kinong rap paralok ha ke distrik Tumakuru jong jela Karnataka ka jing trish tom jong wei keseng ke bekerteng ka Shiv Ganga Kalanjia kalong ka badai baniro shibun hang ne ha ka basdang lapan biang ya iwei piwei dikot da arteli kisenduk ringap lengba kani kerukom kaseng kala peniaso ya ki babun ki nong rap bat ka jing temu jongka menta ki nong rap ki bedai bat kani kaseng ki trelang ban sei ya ko ngap ki penlong ya kerukom song ka babhatam bat ki penpo ya ka syakiyo ki hat kathan ka bapenyo kama ya ki dakila kanuksa ka bakum kani kawan na ka jinglet wat ngap na ki khap mau ha Nagaland ha kasnong chok langgan jong ka jela Nagaland ki jat benriau kiam niungan kila sei ko ngap la bon spasnem hang ne ki ngap kim jushna ki ro jong ki hakidiang hendrai haki clear mau ki bajrong ka ba penlong ya ke jing sei ko ngap ka badan jingma hado kata ki brio hang ne ki let ningkong shakingap da ka bajai ki pan jingbit naki bat ki pentip pigilawan ban lum ya ko ngap ha kata kasngi nangta ki ya chakmat ban sei ya ka paralok menta kari India ka bo iki record batamai ha ka jing penmi ya ka ngap. Khatway snam menchua ka jing penmi ngap jong kari kalong 90,000 metric ton. Menta kalakio chapalat silak 100,000 metric ton. Ha kini ki snam balalit no ka jing shalan ya ka ngap ru kalakio palat ya ka laisha. Hapo ke program Honey Mission ka Khadi bat Village Industries kalasam palat arsan lakteli ki senduk ringap syakibrio. Kani kalau tahu kilat yokam ki batamai na kebenta ki hajar ngut. Hagi wei pat ki kentian ka jing tiang jong kangap kanang kio ha keleng ki kendong baper jong kari.
bat kene ke jing tiang kanang kentiu ru ya kayok kokot jong kinong rep jongi. Para riba iet, baru ngitip bagat maba jong ka Mahabharata kalaja ha Kurukshetra, ha kejela Haryana. Henry menta pila ban mat hidalade kene ke jingja basakan mau ha ka Mahabharata Experience Center. Ha kene ke center lapen i ya ke jingitho kana epic jong ka Mahabharata da ke bapenan ka mikidor 3D ki jing pensyai bat ki sur jing pensawa bat kumjo ki boit digital. Habang alalet sya Kurukshetra ha ka arpasantarik naiwing ka jing syam ha kene ke center kala pendap yang ada ke jing kemen ke bakrau. Paralog kala longru ke bekerpang hado kata-kata yang banlet sya ke International Gita Festival ke belalong ha Brahma Sarovar ha Kurukshetra. La syon bhai ke jingmut jonga bani i kumno ki beriau na keleng ke perthai ki yok mensiem na ke jing thok bakhoj ka Gita. Hagani kata masa la i ya ke jingi shim benta ki beriau na ki bobon kiri. Kenthop i gitu ki bana ka dauba Europe bat ka phang bahap pedeng ka dauba Asia. Haga pasdang jong lu benai haga sian ka benengkong la pen i ya ka Gita haga rensan patba ha Saudi Arabia. La penlongru ya ka Gita Festival ka basakan mau ha Latvia ha Europe. Ki Rio dan Sab na Latvia, Estonia, Lithuania, bat Algeria. Ki le shim benta da ka jingkemen ha ka ni kata masa. Paralog ha ka lariti bakrau jong geri India. Ki nongrem jong ka jingsuk bat jing ngolem ki long ka bakong santam. Perkat ega por jong ka tamaba baar. Ha ka baladon ka jing syap tiang bat ka jing penjot ka bala sapriang keleng saudong. Hakum kini kipor ki bae kakam ka bapla ka balale da ujam sahib jong ka Nawanagar u Maharaja Digvijay Singh kadang yai beteng ban aimen siam yangi wat hadu kini kisngi. Hakata ka por ujam sahib shim la perkat ye kinu jinge te alok ne ki bot ye le thama. Ka jing sngo khya jong u kalong kumno banyadai ki khana jiu jong ka Poland ha pedeng ka jinge kun ha ka perthai. Ula ai jakari ki hajar ngot ki khana ha Gujarat. Da ka ba yaki jing im bathamai kan nuksa ka badangsa klem dala pani nujor wat hadu kini kisngi kendiat sngi menchwa la ple yau durmat jong ujam sahib ha Moshaf Nevatim ha kapang shathe jong ke Israel ka belong ke buram ka bakerpang bha ha ka snam balalet ngalayok ka kabu ban le buram ha ka jaka kan mau buram ujam sahib ha Warsaw ha Poland kata ka khlapmat kalong ka bangam la asuk ban klet. Para riba iye. Kendiat sngi menchua ngalalet chakoim bator bani shimbenta ha ka jingelang ka bahe halor ka natural farming. La shan bhai ka jingbot jonga de ki jing persang ki belale akapang shathe ke India ban kentiu ya ka rep karyang tenrai. Bon ki samla ki riu shampang ke blat tebet bha menta ki lajet ban tre ka kam rep tenrai bam penjat e kamariang. Ngalekran bikinong rep hang to ban ngalio jing tip ya ki jing syam jongki. Karep karyang da kani karukom kalalong ke benta jong riti dustur hendai jong ri India bat kade ka kamram jongi baro ban yai penroy yakne kenang banyada ya kamei mariang. Paralog kajingnya soalang jong kaktian ke berim tam ha ke perthai bat kawe ni ginong ba ke berim tam ha ke perthai kalong barobor ka jingja ke bapela. Ngakran chapang ka Kashi Tamil Sangamam. Naduk ka artarik uno opera on sedang ya ka Kashi Tamil Sangamam kabasau ha namo gahat kabadan hakashi kamat pedeng jong ke Sangamam menta ke senam kalong kabasngo tenat bha hikai ya ke Tamil karkalam ka Kashi Tamil Sangamam kala long ke rensan ke bakongsan na ke benta iwei ibadan ke jingya dai bat ka ketien Tamil man bang ya kran bat ki brio jong ka Kashi ki jupen pau hado katno ki sngo tenat banlong ke benta jong ke Sangamam kailat ya ki banang ya ke ke bathamai bat bani kendo ki brio ke bathamai menta ke senam ru ki brio jong ka Kashi ki khmi lenti de ke jingkemen ban pediang snobha ya ki men ki para ki bawan na Tamil Nadu da ka bor bat ke jingkemen ke bakrau nga kentu ipi baro ban dan benta bat ka Kashi Tamil Sangamam ha ke jok por perkhat ban thau shu kum kini ki rensan ki bapen klan ya ka mensem jong ka ek Bharat Shresht Bharat hangne sasisian ngaku aban ong Tamil Kalacharam Uyarvan Tamil Moli Uyarvan Tamil Indiavin Perumidam kabamot kalariti Tamil kalong kabakrau
ka ketien Tamil kalong ke bakrau ka Tamil kadai ka jings ngau sarong jong ke India. Para riba iet. Habagi bor pahara jong ke India ki nangklan iwe nong India is ngau sarong. Hakatayo balalet ka INS Mahe kala syathong hakatanat spai duriau jong ke India ha Mumbai. Hapreng ki katto kan ngut ki beriau kala don ke jingya keren ke bajor bha syapang ke jing penwandur tenraya ka. Hagawai pat kaliang ki beriau ka Puducherry bat ka Malabar Coast kilas nguk men ke kerteng jongka. Haga jing shisha la ai kerteng Mahe yaka na ka jaka ke bekerteng ke Mahe ka badan ke jingya opateng ke beruspa. Ki babun ki beriau na Kerala bat Tamil Nadu kila kedauru baka syap jongka ni ke jahat ke Seriam bat ke Urumi ka wat tenrai ka balak ban penki ka baju penankam ha kalari payutu. Kalong ke besngu serong yangi baro ba ka tenat spai duriau jongi kenang kiustat syaka jingla ban syania haladia. Ha ka sau terik una opera ngin rakhe ya ke Navy Day. Kane ke sengi ke bekerpang ban buram ke jingslur bamla ban penrem jong ki sipai jongi. Paralog na kebenta kitu ki besngu tenat ki kam jengok kai perthai ki bedai bat ka tenat spai duriau. Ka ri jongi ka ai shibun ki jaka ha ka bala ban yi bat ban yo jinghi kai shibun. Ha ka rut duriau basya ka pangsep ni jogeri India hajan ke Somnath ha Gujarat. Kadan ko ke distrik ke baki khot ke Diu. Ha Diu kadan ka Kukri Memorial bat ke museum. Kabel IT Kerpang sya ke INS Kukri. Ha Goa kadan ke Naval Aviation Museum kabelong Kerpang he Asia. Ha ka INS Dronacharya ha Fort Kochi. Pila ban let jingo ya ke Indian Naval Maritime Museum. Kebab ni ya ke history jong ke rijongi ha ke duriau. Bat ke jingkala jong ke tenat spai duriau jong ke India. Ka Swaraj Dweep. Kebelatip mencua kum ke Port Blair. Ke Jaka ke badan ka Samudrika. Ke Naval Marine Museum. Kebelah benar na kebenta ban penpau ke history beruspa jong ke negatan hakikam duriau. Hagarut duriau Rabindranath Tagore Hakarwar. Ka Warship Museum ka peni ki dur jong ki namding bat ki tiarialia. Ka Visakhapatnam ka dandut ka museum ka bapeni ka submarine ki helikopter bat ki lingsun baro ke biadai bat ka tenat spai duriau jong ke India. Ya kentui pi baro kamtam kitu ki besngo tenat ya ke history ki sipai bapin bo ka thong banlet jingo ya kini ki museum. Para riba iet ka ayom telang kalapoi bat rengkat bat ka ayom jong ki kam jengok kai perthai ke bedai bat ka ayom telang kalapoi. Bon kiri ke perthai ke penlong ya ka kam jengok kai perthai ha ka por telang kum mau jam bakongsan jong ka yok ka kot jong ki. Kini kiri ki penlong ya ki kat to kani tamasa telang bat ki kam sport ha ka por telang ki bat job tam ha ka perthai. Kila thau ki jingsham bakerpang kum ke jingle skiing ke snowboarding ke snow trekking ke ice climbing bat ki park ki badan do tha na ke benta ban lit kai ki long yeng. Ki bala kelalong ki jinglong bakerpang jong ki. Kila pen kelaru ikat tamasa telang jengki syaka jingkring ha ke perthai. Paralog, kari jengiru kadon kalat ke bakrau na ke benta ke kam jengok kai perthai ha ke por telang. Ngidon ki luom, kalariti ke beruspa, bat kilat kilenti ki bamdon puat na ke benta ke kam jengok kai perthai. Kani ke ai jengkemen shibun. Hagi ni gisngi, ke kam jengok kai perthai ke por telang ha Uttarakhand ke kring shibun ni ki beriau. Ha ke por telang, ki jaka kum ka Auli, ka Munsiyari, ka Chopta bat ka Dayara, kinang kampau nam syusyu. Dang kendiat tayo mencua haga distrik Pithoragar, la penlong ya ka high altitude, ultra run marathon ka benengkong jong ka jela ha Adi Kailash, ka bajrong kumba khatsa hajar san spa put nasla duriau. Palat nyau spa san pongut kinong ilakai, na ki khat prateli ki jela na kelengkari, kileshim benta. Ka Adi Kailash parikramaran ke bahan 20 kilometer kelas sedang hak por san beje men step hak jeng kriat ke bajur. Hendrai ke jeng shit rehem jekinong yeshim benta kalong shisha ke bapela. Kat badan tangkumba ar hajar ngut kinong wan jeng okai perthai sya Adi Kailash laisnem menshua. Hendrai kene ke jeng don menta kelakio sya palat laipau hajar ngut. Paralog, tang haki kendiat tayo on sepenlong ru ya ke Winter Games ha Uttarakhand. Kinong ilakai na kelengkari, kinong jengok kai perthai,
bat ki ba iet ya ki sport ki sngo kemen ni kene kelumpung ngel akai la kalong ke jingel akai skiing ne ke snowboarding ke jing pen krea ke benta ki ba bun ki jingel akai ba pen shong nong rem ho tha kala sedang lupa ka Uttarakhand kala pel jing mot ru ban pen bahai ke jing penia so bat ki jing tei ban kentio ka kam jungo akai perthai ha ka portelang lawan ra ru eka mat rekam ke bathamai ha ka bai dei bat ki homestay paralok ka ayom telang kawan ra eka jing itenat ke bakerpang ha ka jing yalap wet in India da ke sngik siar jong ke portelang bat ulo khndo berben na ki jaka luom ki lanang kampau nam na ke benta ki jing shong kurim bon ki jing tho shong kurim menta la penlong kerpang ha ki ruat kawa ganga paralok ha ki ni ki sngi telang ki them je ki lom makashang ki kelalong shibenta jong ke jing syam ke basa bat pi ha ke jing im jong pi lada pitmu bandet shano ru akan ke portelang to perkhat ki them je ki lom makashang kum ke jaka bapin lek paralok kandiat tayo menchua kalalet Bhutan kum kini ki jinglet jingok ki plela ki jat jingya kran bat ki jingya tai baper hakane ki jinglet ngalai kendo usiem ke Bhutan yo kpa jungu ubulong usiem barim yo menteri rang bado bat ki wei ki kenram ki lendan hagini ki jingya kendo kawai kalong ka basai na baro ki bangalaya kran baro ki lapan pau ki jing sngungu ye ki breo jong keri India ki balapa ki snap Buddhist ki badangsa ki belong kentang jong ulot Buddha man kapor bangayo sngowi kani ka donot jonga kadap da gejing sngo sarong parlok yakum kani gejing sngo shirham le yi haki babon ki weipat kiri hakabedei bat ki snap bakentang jong ulot Buddha dang ha unu benai belalet yakini ki snap bakentang lara naga National Museum sha kalmikya harasha hakabakan yam Buddhist ka ken kentang laito yang bagi beliau ki babon ki lawan ki jaka ki bajengai jong Russia ban sakhi yakini ki snap bakentang lara ru sha Mongolia Vietnam bat Thailand hakabak jing pediang burom kalalong ke besngo tenat ha Thailand wat usiem ru ulawan ban ai burom yaki bani i yakum ke ne ke jing dei ke bajelio bat ki snap bakentang jong Lord Buddha hakaleng ke perthai kalong ke bapen kemen shisha kalong ke ba ai men siam shibun mantep kumno kum kini ke jing tumu ki kelalong kalat ban penia soalang yaki beriau ha ka perthai para riba iet ngajuken tu ye pi ba pen ra shakmat ke jing perta ban pen pauna mela ke jong ne vocal for local kendiat sngi menchua ha ke jing elang jong ke G20 ha ka bede ba ke jing ai sngo bhash kinong elam jong ke perthai sashisien ngalaban ya ka vocal for local kijing ai sngo bha bala ai na benta ki pat ba kari India ki penpau ki ne kijing sngo da kijing sumar ka bakerpang ha ka por balong ke G20 ngala ai ho presiden ke South Africa ya umat renong jong unata raja ka nuksa ba itenat jong ke jing trikti jong ke jok chola ka bedei bat ka pateng tenrai jong ke Thanjavur ha Tamil Nadu menteri rang bado jong ke Canada ula yo pediang ya ka dor jong kulai rupa kabapen iya ke jing start shna jing shna kaba itenat jong ke Udaipur ha Rajasthan lai sngo bha yo menteri rang bado jong ke Japan yo mat rupa jong Buddha bapen iya ka kam shna rupa ke bapau nam jong ke Karimnagar ha Telangana menteri rang bado jong ke Italy ulayo ya ke yet khmi rupa ke badan ki dur sentio kabapen iru ke jing shna tenrai ya ki nar jong ke Karimnagar hau menteri rang bado jong ke Australia la ai da ka urli renong ne ka pliang belasna penitenat bah da ka renong ka kam shna jing shna ka bapau nam bah ha Mannar ha Kerala ka jing tumu jonga kalong ba ka perthai kan tip shapang ka jing trikti ka buit thau bat ka riti dustur jong kinong India bat ba kinong shna jing shna jongi kenyo ka rensa na ka perthai ban pen iya ka sap jongki paralok na sngo kemen ba ka mensiem jong ka vocal for local la pediang da ki million ngot ki breu na kelengkari menta ka snam hawa pilet the jing thiet ka por le kemen pile dei ban yi ka wei ka jingja kladon ka jing pen pau ka basai ha ka jing jiet jong ki breu bat ki mar ki wan rong ha ki yeng ki sem ba ka ri ka wan pai biang shaki mar ten rai wat ki nong de jing de barit baria ki sngo tho ya ka ne ka jing kala ha ka ne ka kenti ki samla ki ai bor thamai ru e ka jing yalap vocal for local hakisni banwan rengkat bagi jing thiet jing pet na ka benta ka Christmas bat ka senam thamai
kan sedang ke jing thiet jing pet ke batamai. Ngakwa ban pen kan mau sa shisien ya pi. Kan mau ya ke jing perta vocal for local. Thiet tang ya ke belasna he India, bat de tang ya ke belasna daki para nongshong shnong jongi. Ko para riba iye, uni ubnai, ulalong ubnai ubala bon ki jing job ki jingil akai jong kari India. Ubnai ula sedang dak jing job jong ka kenhun ki kenthai ki India ha ka ICC Women's World Cup. Hendrai wat hadian kataru ka madan el akai ka layai beteng bansaki ya ka jingil akai ka bashir ram. Kendiat sngi menchua la penlong ya ka Deaf Olympics ha Tokyo. Ha ka bak India ka la pen i ka jingil akai ka bat tebet tam jongka. Ha ka bak la yo arpau telik takma. Kinongil akai kenthai jongiru kila thau history. Ha ka bak kila job ya ka Kabaddi World Cup. Habrok ko ke Lempung, kila lekai bha bat kila job ki dono jong iwei inong India. Kinongil akai jong iru kila pen i ya ke jingil akai ka bapala ha ka World Boxing Cup Final ha ka ba kila yo arpau teli kita kema. Paralog, ka wei pat ke jing job ka balai keren bha ka dei ka kenhon jong ki kenthai jong i ka bala job ya ka Blind Cricket World Cup. Ka ba kampala syok kalong baka kenhun jungi kala job ke lumpung yel akai klem da syarem wat tang sisien ru. Iwei nong shong shnong jokari isngo sarong hado kata ya iwei nong yel akai jong kane ka kenhun. Ngalayo lat bane kendo ekene ka kenhun hagi yingsa menteri rang bado. Hoot ka jingslor bat ka mensiem jongki ka hikayingi shibun ki aka. Kani ka jingjop ka de ka wei ni ki jingjop ka ba krautam ha ka history jong ka kam sport jongi. Bat kandang yai peteng bat aimen siem ya iwei inong India. Paralog hakini gisngi karukom batamai jong jingil akai endurance kanang kiustat akari jongi. Da ki jingil akai basha shitom ngamut ki kam ki batunjuk shisha ya ki pot jongi. Hado katuk kan senam menchua ki jingil akai bakerpang kum ki jingil mare marathon bat ki bike thon ki long tang na gebenta ki katto kat ni. Hendrai menta shibun ki ik kala. Laitu yang bapalat Cihajar sans pateli ke jingil akai bele akai syashitom la penlong ha keleng kari man la ubnai. Kinongil akai bonsien kilet cikijaka ki bajingai baneshim benta ha kini ke jingil akai. Paralog kawai genuksa jong jingil akai endurance kadai ke Ironman triathlon. Tang ban perkhat belaitu ya pi babidan tang kendiat sngi ban pendep ya lai teli ki kam ki bae hado kata. Ban jengi 100 kilometer hadu Riau. Banyak cycle cispa prapau kilometer, bat nangta ban mare ke jengjengai kumba 10 kilometer. Pila ban sngolngo kumno kani kala ban long. Hendrai ki brio ki badan ka jingkut jengmut bat ke jingslur ke baskem ki pendap da ke jingjob ya kani ke jingele. Dai nak takadau balakot ya ka Ironman triathlon. Ya ke jingelang ka bakum kani la penlong dangshan hagowa. Menta ki brio ki sngo tenat baneshim benta hakum kini ke jingele akai. Kidan bon ki wei pat ki jingya koap ki balanang pau nam bha hap reng ki samla jungi. Hakini ki sngi bon ki breuru ki wan lang bani shim benta ki program kum ka Fit India Sundays on cycle. Kini ki jing persyang barok ki arab ban kentio ya ka jingkot jingkya hakelengkari. Paralog bani kendo ipi manla ubnai kalong berobor ka jing syam ka batamai bat ka penrus pa yang ki khana jongpi ki jing persyang jongpi ki penslur yang aman kapor. Ki jing ai jing mot ki bapipa bat ki jing syam ki bapiasam ki kubor jong pi ki penslur yangi ban penpau ya ki jing bon ki ai jong ri India ha kene ke program. Ondang ya kendo ho benai banwan kasnam arajat arpusan kan sakut no. Hagi babon ki benta jong ri ka jing kriat kanang jur. Ha kapor telang sngoba ban sumar kerpang ya ladi bat ya la ka yeng kesem. Ho benai banwan ngin sekran chapang ki pang ki batamai bat ki brio ki batamai. Kublai Shibun. मैसेज आया है कि ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ।
याद रहे, यूपीआई कहता है अगर कोई आसान